Ni siang tho bakaling ladam don kibriu kana mlaban po sisilia bat kaling ro ladam don kinongking kan sitam ban po sisilia ka joro nagabanta ka jim jong ajo pi ka badana po jong kani ka jing seng bat ki bios ngawe kani ka jing sawang kalong ka badon kam ban don hapo jong ka jing shagri walek berkat baklaban ong ngalabiang ka jumlong kristan tang nakadaw bang aladon ni ka kerteng hapo jong ka balang labiang lalangam lek jing sengro tang banga im ka jingim marwe ha jing day ngadon ka jing day bat ublay talabiang kata ka jing berkat bakla ngidon kami ka jing senglang ngidon kam ya ka ban yawan lang ban seng lang ka bible ka ong akat no ka babha bat ka ba internet ha ka ba para ki sok lang ka we hangta don ka jing pansle bat hangta ubay nukur ku hukum ya ki jingker khu ya ka bangin yo peda ngayo yo blay ha ka bon sen ha ka jing seng lang ngamat ya ka jingker khu jong ka jing don ringkat ka jong blay ngamat ya ka jingker khu jong ka jing pan pau ige bari na ka ket ka jing snake ka jong blay kam tam lale ha ka ba yo skill ya ka tin ka ba khoi ka ba kentang ka jong try